Nyngkong eh ngi ai nguh ïa U Blei lyngba jong kane ka por bad ka khyllipmat jong kane ka step kaba mynta. Ba u la ai ïa ngi ka lad sa shisien pat ba ngin nang lah ïa ka ban ïaid ban ïeng, ngin nang lah ban trei ban ktah da ka jingsumar ïeit ka jong U Blei ïa ngi ha ka miet hi baroh kawei. Nga ai khublei ïa ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi bad ïa baroh kiba trei hapoh jong ka. Nga ai khublei ruh ïa phi ki para bangeit kiba ïeit, kiba ju peit ïa kane ka Good News TV ha ka morning devotion man la ka step ne ha kino kino ki program. Bad kumjuh ruh ïa ki para mynsiem kiba kordor ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Te ka khubor step lyngba jong kane ka step kaba mynta, kane ka morning devotion, ka long ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka kitab Salm kaba 63, ka dkhot kaba 8. Ka kitab Salm kaba 63, dkhot ba 8. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ka mynsiem jong nga ka beh eh hadien jong me, ka kti kamon jong me ka kyrshan ïa nga. Ka mynsiem jong nga ka beh eh hadien jong me, ka kti kamon jong me ka kyrshan ïa nga. Bad ka phang pdeng kaba nga la buh ka long ha ka dur jong ka jingkylli: Ïano ngi ïa beh eh? Ïano ngi ïa beh eh? Ka mynsiem jong nga ka beh eh hadien jong me, ka kti kamon jong me ka kyrshan ïa nga. My soul clings to you, your right hand upholds me. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, haba ngi pule ïa ka Salm kaba 63, ngi tip ba u dei u David uba la rwai bad duwai ha kane ka Salm mynba u la don ha ka ri khlaw Judah. Balei u la don ha ka ri khlaw Judah, phi lah ban buh ïa kane ka jingkylli? Namar ba u la phet ïap na u Absalom u khun jong u, lem bad ki rangbah Israel kiba la ïasoh bad u Absalom ban beh bad ban thmu ban pynïap ïa u David. Hynrei wat la katta u David um shym la phai dien lymne peit sawdong ha ka jingsheptieng lane ud ha ka jingbym sngewsuk bad ki jingma babun jong ka ri khlaw. Phewse u la khmied ïa la ki khmat. U la khmied ïa la ki khmat sha U Trai bad u ïai pynskhem ïa la ka jingngeit bad ka jingïeit ïa U Trai U Blei jong u. U ong ha kane ka Salm kaba dkhot, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, u ong kumne: A U Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, ka doh jong nga ka sngew kynmaw ïa me, ha ka ri ba ryngkhiang bad ba shitom, ha bym don um. Kumta nga la khmih ïa me ha ka jaka kyntang, ban ïohi ïa ka bor jong me bad ka burom jong me. Kine ki long namar kata ki jingduwai ki jong u David ha khmat U Trai U Blei jong u. Kane ka Salm kaba 63 ka ïathuh ïa ngi ba u David u sliang bad u thrang ïa U Blei, u ïaroh ïa U Blei, u kynmaw ïa U Blei bad u leh kmen ha U Blei. U David u thrang, u sliang ïa U Blei, kaba ar u ïaroh ïa U Blei, kaba lai u kynmaw ïa U Blei, bad kaba saw u leh kmen ha U Trai U Blei jong u, wat hapdeng ka ri khlaw Judah kaba u don. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, lyngba jong kane ka por bad ka khyllipmat, ka jingkylli ka long ïa nga bad ïa ngi. Ka mynsiem jong ngi ka thrang, ka sliang bad ka beh eh ne em hadien jong U Blei? Kata ka long ka jingkylli. Ngi bud ne em hadien jong u bad snoh rdin tang ha u? Kata ka long sa kawei pat ka jingkylli. Bad sa kawei pat ka jingkylli ka long, hato ma nga bad ma ngi ngi buh ne em ïa U Blei ha khmat eh jong ka jingim jong nga jong ngi, ne ngi buh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei ha khmat jong ka jingim jong nga, ha khmat jong ka jingim jong ngi, para bangeit kiba ïeit ki jong nga? Kane ka long ka step kaba ngin ïa puson lang, para bangeit kiba ïeit. Kaei kaba ki briew jong ka pyrthei ki ïa beh eh ha kine ki sngi? Phi lah ban buh ïa kine ki jingkylli. Kaei kaba ki briew jong kane ka pyrthei ki ïa beh eh ha kine ki sngi? Phi ïohi, ki briew ha ka pyrthei ki ïa beh ïa ka spah, ki ïa beh ïa ka nam, ki ïa beh ïa ka burom, ki ïa beh ïa ki jingsngewbha bad baroh ki jait fashion jong kane ka pyrthei, ki bym ïadei dur katba kum ka ktien ka jong U Blei, katba kum ka mon ka jong U Blei. Ka pyrthei ka pyni bad ka tyrwa ha khmat jong ngi. Bad khamtam ïa ngi ki khun samla. Hooid para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ban don ïa ka spah ka nam ka burom kam dei kaba bakla. Hynrei lada la ïa beh eh shata, ka don ka jingma para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ki para mynsiem kiba kordor. Ka don ka jingma ïa ka jinglong jingim ba kynja mynsiem jong nga, ka jinglong jingim ba kynja mynsiem jong ngi. Haba ka mynsiem jong ngi ka la beh eh nadien jong ka spah ka nam bad ka burom bad ki jingsngewbha pyrthei ba bun jait bad kiwei kiwei pat, ka jingkylli ka long ïa nga bad ïa ngi, ngi kynmaw ne em ïa U Blei bad buh ïa u ha khmat eh? Ngi kynmaw ne em ïa U Blei bad buh ïa u ha khmat eh? Bun sien para bangeit kiba ïeit ki jong nga, kum ki bangeit, haba ngi la beh eh ïa ki jingsngewbha jong ka pyrthei, bun sien ngi klet noh ïa U Blei. Haba ngi la beh eh ïa ka spah jong ka pyrthei, bun sien ngi klet noh, ngi klet noh ïa U Blei ha ka jingim, ha ka jingim jong ngi. Ong ka ktien ka jong U Blei ba ha ki sngi kiba khatduh, ha ki sngi kiba khatduh, ki briew kin ïeit ïa ki jingsngewbha pyrthei ban ïa kaba ki ïeit ïa U Blei. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, kum ki bangeit ha U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist, kane ka long ka step kaba ngin puson ïa la ka jong ka jingim shimet shimet. Ïano ngi ïa beh eh ha ka jingim ka jong ngi? Phi peit, phi ïanujor kaei kaba u David u beh eh ha ka jingim jong u, bad mano ba kyrshan ïa u? U David u ong, ka mynsiem jong nga ka beh eh hadien jong me. U beh hadien jong U Blei. Ka mynsiem jong u ka thrang ka sliang ïa U Blei. Bad haba ka mynsiem jong u ka thrang ka sliang ïa U Blei, u ïaroh, u kynmaw ïa U Blei, bad u leh kmen ha U Blei. Kynmaw ba ka kti kamon ka jong U Blei ka kyrshan, ka kyrshan ïa u David. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ka jingkhot ïa nga ïa ngi lyngba jong kane ka step ruh ka long, haba la buh ïa kane ka jingkylli ïano ngi ïa beh eh, ka jingkhot ïa nga ïa ngi ka long, to ai ba ka mynsiem jong nga, to ai ba ka mynsiem jong ngi, haba ngi ïaid lynti ha kane ka sngi hi baroh kawei, ngin beh nadien jong U Blei, ngin thrang, ngin sliang ïa U Blei, ngin ïaroh ïa U Blei, ngin kynmaw ïa U Blei, bad ngin leh kmen ha U Blei. Shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka khubor, ka Salm kaba 42, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba long ka Salm jong ki khun u Korah, ka kren ïa kine ki kyntien. Ka ong, kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei uba im. Lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei? To ai ba ka mynsiem jong nga bad jong ngi ruh kan thrang ïa U Blei, kumba u thrang u keirang ïa ki wah um. Ka mynsiem jong nga jong ngi ruh kan sliang ïa U Blei, ïa U Blei uba im. Lano ngan wan bad ngan paw ha khmat jong U Blei? To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa pyndem ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ba me ai ha ngi ïa kane ka ktien kaba khuid, kaba im, kaba shisha ka jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi ïa u shakri ba kordor jong me u David, uba ka mynsiem jong u ka beh eh hadien jong me, bad ma me A Trai me kyrshan ïa u da ka kti kamon ka jong me. Trai, ai bor ïa nga bad ïa ngi ruh ba ngin puson lyngba jong kane ka step ïano ngi ïa beh eh ha ka jingim ka jong nga, ka jingim jong ngi kum ki bangeit ha me. Bad Trai Jisu ba kordor, ai bor ïa ngi ba ka mynsiem jong ngi kan thrang, kan sliang, kan beh eh nadien jong me, kan ïaroh, kan kynmaw, bad kan leh kmen tang ha me ko Kynrad. Sngew ïa ki jingduwai jong ngi, ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi pan ïa ka jingngeit kaba skhem. Amen.